tak ada mah kah bang ong ni ngi dei ban long biang kibri ke wan ra biang ke jing tiblem mah pe lada nga nganut ban sakhi mai la ni lada ngi im kum brio lada ngi don ke jing e ni da ngapet lada du botu ne bokum ni kum tai ka don ka an ka don ka kendon ki bun ni linga ma kum brio me tama me di drugs ngan syok ne ngan bom ne me dei HIV ngan kin po ne ngan nom sha lang ne me ban wan lang him lang sa lang ka syong katu mah ngi di ban wiang no kum itu jing perkhat mah wan ra bi ke jing e mu nga yu kris yubu me don HIV nga ka duty ke jonga bangan pej ba me mendi dawai nang man lagi ke bro da ma dei body drugs ka duty jonga ka dei ban ai ke jing selok ye me ya ka tu ke jing bakla jong tu ai bisa ruble ka don ka an ma henry para brio ma ai so ke jing e mu ai so ke jing e la ngi treat e ki brio kum ki maran sen lanu tu beri urus sedang long kum umrat tapi ke bajia menta ke basusi in suang bino hakan ni gajing shock gajing tiap ngam keno kini ke bajia menta kan ke bajia menta ile ke long kum ong ki beri la dir palat kini ki kena badi drop sementara ke sedang saban ke attitude ke behavior jong ki mala long kum ki marat namar ngila penbelian palat eki bangin sim ban treat kum ki marat ban khenya ki bagi ki marat kita ki scum of the society ki bam don kor ki bam don iru mah rim lang salang sisin bang khin po ki tur ki perkhat dia dia ki long ta mela dayu marat ila dayu brio ngi khen bu ding marat utu marat ula behave kum marat me don akor don jing tiblem su uturu le kat bamon pe ki jing dia bamanta ke jing pen aptari yang tu ke jing tu jing thiem bale kitu ki beri ke batip ningkong ya kini ke problem ngalong mensya por bengi highlight ya HIV badi drugs pe nadu 2008 2009 2010 ngila ong bagani ke problem ke don hamikla baru khoj denial in denial umdan bakshim mi kabu hoj bengi dan ke drugs problem